Ka high level committee balathung da kesokar jala ban Jingpynkynriah eka them Metor kalayo ban pediang mentai ka kaipon na ka subcommittee bat Shen kan sa syong jingyalang ban Shim rai kumno ban penya chakmat eka kambayade bat kenika jaka hathem yo maulong. Ka subcommittee bela clear do menteri Jingpynkynriah sor ka jala ba hamnet sandoling kan sa IT ya ka kaipot sya ka high level committee hedin ka jingiselok bat bon ki kenhon kenthop ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ka darbar himamliam bat kiwe banla ban pentikna ka jinglong trai ka jaka hathem Metor bat kiwe ki kam. Habai keren bat sembut menteri rang ba ka jala ba preston tensong ubare chairman ka high level committee ula pentep ba ka committee kan sayu opediang ya ka kaipot na ka subcommittee bat Shen ka high level committee kan syong jingelang ban bisyara ka kaipot haswa ba kan Shim ya ka rai ka bakat do bat ban ajing mut ek sarkar jelah ka bedai bat kisenjam bade ban Shim uneu chairman ula kermen scam ba ka kaipot jong ka subcommittee kan la ban prat lenti ka high level committee bagan ya cekamat ak ban Shim ka rai ban weng sendon ya ka jing ka bala sateng menta la bon snem ban chupen kan mau ke sarkar jela kala thau ke high level committee ban Jingpynkynriah ano ke them Metor da them yo molong ke bala mi hadin ke jing ki pat ba ke belaja ha ke senam arajar kat pra nadu dewan bagi long committee ke kongru nglaong ba we are committed ban solve ya kani ke problem ka bam menta ndunasu ya kalai pho suppose nem te ban ong ba de ngila ban solve ya kini ke issue ke balai pho suppose nem tang hapo system dengan try kam de ke basuk begila ki inventorization ngat sai kala depip kathi ke jaka kalong more worse than slum ban itibai balai begitu kibriu ki cooperate ro ngat sai pitiba tengangam keren su kita kiki ndai ngangas ngom ban ong bangi persai bagi pai ba kin long PCN khendiat bani ngamar bangok pi bon ki eke ki bom tip ki besupek ni jrong ki sngo bakakam ga basuk ndai ngom pi ki issue kan ni ka de ka bas jeruit jeruat ka bon ba ki jingkelany kham tam hakawede bat ke jaka puta dena kada mo pi tang ban ya sol so ke jaka putar kam de ka ba kloy kam de ka ba suk na kalian jong ke sarkar dena kada mo pingin up ya kan ke report aning layo ya kata report na song then only ka high level committee ka sa song yang but ngin ya pe nang ne sekmat pada ka bangin sanang perkhat dan ban le ya ka